Good morning, viewers. Mantangan Crunch Fish Pang ka Jinglong Nong Yalam. Kani ka topik ngampak jukran menu Handrai mentaka step manong fi ngan Crunch Pang kani ka Jinglong Nong Yalam. Lani kai ka jingmut banlong Nong Yalam. Fi ngani thu fi khambun sin mentangi ngim sngau thu shu. Ya ka jingmut jong ka tien banlong unong yalam li lani kanong yalam balai namar ba anong fi ngim pulis yu kani tin jong blai but tang ngim puli ngim snow thu shu ya ki nong rem jong kani tin jong blai lada manga ma fi ngi snow thu biang ni wan biang chkani ka nong rem cha tin jong blai fin sa snow thu e ga jingmot banlong nong yalam wat balai ka klumar ka perthai ka ni nong fi balai ki jingi klumar ka ni ka perthai ma tang ha ka ri jongi drai ha ki wei jilla barok ka ri jong perthai ka long ka daw ba ngim so thu shu banlong ka ga jingmot banlong nong yalam te pi haba ni yang biar ha ki nong rem jong ha tin jong blai manga mafi yu shimat ni so stu mat kumno banlong nong yalam hagak tin jong blai ani tu fi ha kitab Genesis u blai ula bu yo brio la thau yo brio bom nong yalam rengan ong fi na lu ba katkut na ka jinge dei hapreng u Adam ba blai anadu ko tu katkut na kani ka jing so thu jong brio banlong nong yalam pi ka jinglong nong yalam ka dei banyo na ublei kata ka jingmot lani amdei ta ka jingmot mot ka nongrim ka ba finyo yo nong yalam ka dei habang idan baka jingya dei ka dan ublei bat ublei la thang ta ublei na du baka ka nong fi na du baka tukut na ka jingya dei jong Adam ublei ka tukut na kani ka jinglong nong yalam brio banong fi amdei ba ngidu jingkerman mentah rei ngani tu fi ka tin jong blai ka kran biang kumno ba manga ma fi nilak banlong kinong yalam we wat snow thu bakla ya kani ba unong yalam kamut ba ubun kinong bun ka jinglong nong yalam na ni leadership ka tin parang ki ong ka leadership kamut ka jingbun kinong bun rei nin pet ya tin jong blai ka jinglong nong yalam ru ni kata leadership mo ni kata leadership quality kamut ba uwe ubriu un dominate lani unle jubor ye wei pan manta ka perthai kaya khongpong na fi ka jingalam kaya khongpong ba kisu thu baklai ka leadership quality kisu thu baklai ka jinglong nong yalam kimot ba nong yalam di ba chu hukum ba ye bom le ta ka bor ke fi ta ka dam ta ka perthai numar le ba kibri ki sumu bakla ki mat ba kibri badan ka bor kibri ba badan ka ikhtiar ki penan kam bakla ikhtiar ki penan kam bakla ka bor bat ani tu fi ba ki ba penan bakla ya kan ka jinglong nong yalam kile jubor kibri ngam keren tang kan ka jilla jumi ngana keren shapang barok kawai ka perthai te habangim snow thu umdei tang ha wat ki jaka train ha ki ai barok gila snow thu bakla ni ka jinglong nong yalam rei tu ngine pet na tin jong blai ine puli mata ba na sabatai fi ai ga nong ka jingmot jing ka jinglong nong yalam ublei ga nong fi para ki ba pet ye ni youtube ula khat ye fi wei pe wei ba fin long kinong yalam iwei pe wei na prang jong fi ngom khat pa fin long kinong yalam ublei jingsha ka ji abo thau briu kwa bo briu long nong yalam yani kata ka leadership quality ni pet kai bo ublei ukran ka kitab Genesis fin
hakat khat ka ba arpundri ka kitab Genesis kal nong ka ba kal nong ka ba ni kong khat ka ba arpundri bai thuk ni ublei long ha long ru tongin ya thau ya ubriu hakador jongi kan bakum ka jing sriem jongi hi bakin sanshar halor ki do kha ka duriau bahalor ki sembenang bahalor ki kenjamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki ai ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khandau kum tau blai ula thau ya ubriu hakadur jam uhi hakadur ublai kan ula thau ya u shinrang bat kan thai ula thau ya ki ublai ula kerkhuru ya ki bat ublai ula om haki tu dang tu da nang kha bat tu da nang roi bat tu pendap ya khandau bat tu da pendam ngan ya ka bat tu sensyar halor ki dok kha ka duriau ba halor ki sembenang ba halor ki ai ki kenja barem baro bapar halor ka khandau ublai laang ru hakmi ngala IT hapi banong ka jingbam ya ki jor baro uba penmi sembai ubadan halor ka khamat ka khandau baro bat ya udieng baro ubadan haladi uso jong udieng uba penmi sembai bat hau kenjamrat baro jong ka khandau bat haki kenja bapher baro bat ka sun benang bat haki kenja bapar baro halor ka khandau badan ka jingem haki ngala ai ya ujur bajangam baro banlong jingbam berkalong kum taru hadin ketau blai lo yo iya ki baro baula thau hakmi ru kala bhae tika bala janmiet kala long bat ka ba menstap ru kala long hakasni ka bandri fi hawo blai uthau bre uthau hakadur jabuhi fi hakan the image of God na hakadur jabu baru blai hawo ai banlong nong yalam yo briu ai banlong nong sensyar i kani ka jingmot nong yalam ru kamot ka jinglong nong sensyar wong no wong bat halor wong no bat kin sensyar halor ki dok kha ka duriau bat halor ki sembenang bat halor ki kenjamrat bat halor ka perthai bat halor ki ai kenjabaro bapar halor ka khandau ni hangni ru ublei ban biang khat ba pra ublei wong ublei la kerkhuru yaki baru blai ula ong haki tu danang kha bat tu danang roi bat tu da pendap ya khandau bat tu da pendam ngan ya ka bat tu da sensyar halor ki dok kha ka duriau ba halor ki sembenang ba halor ki ai kenja ba yem baro ba par halor ka khandau pi ublai ha ba ai ban nong nong yalam ban long ki nong sensyar om dei ba ublai hang ni ka kham ka tin jong blai ka kham kran ba min sensyar halor ki bri ukam kran ni bangin ngin dominate ani ngin sensyar ni ngin sensyar ki bri pi mata ka kala khompong wang ni wai halor ki kenja baro halor ka mariak halor ka saudok saukun ka jing sensyar kan ni khau kamot ban penjat kamot ban le dan bor rei habau blai bu fina puli kan kitab Genesis habau blai bu yo Adam hakper eden pengan peni fi ka kalnong ba at khat ba pra habau bu hakper eden ubu yu amban habau amban sensyar kamot ban le jubor yakini ki mara yakini ki sembanang ido kamot ban le jubor rei kalong ban pet iki ban ri ki ban khu hot ai bangin bam bangin di na kataka na teki ai ki bangin sensyar bau briu sensyar bat na kita ki jingthom ki so rei ndai ban penjat pet hak ba pra wong try ubau blai ru la thum hak per hak edan chipang mi bat ula bu hak tayo tau briu ya ubala tha ba try ba blai la penlong bakin mi na kata khandau ki dieng baro ki bai tinat ban khmi bat kita ki ba bet ka ban bam ti ublai ula bu yo briu yo Adam pi ban bu hak per edan ban pen khu hak per edan ban ban pet yak tak per edan om baun penjat ya ka di bat hang ni ru filai ina khtin jong blai bat uklambu yo Adam ban sensyar halor yo lani ban sensyar ha kiwai pat ki bri ubu ban sensyar halor kan ni saudam sakun rei lani thu fina du ka ba ka perthai ka hap na ka pop na du Adam u la sedang ban le pop manau fi kawan ka jingtem ko bri kawan ka jingtem kan pagi ba nakadaw ni ka pop kawan ka ni ka jingtem bat fin sa i ba ka kalano kata ka leadership quality
kakelano bat habakawan kani ka jing tem manong fi ya jaka bakin dominate ya kani ka kendau dominate kaktin dominate kamut bangin le jubor hakani kamut ba ngin sensyar bangin pet bangin ben ai kata ka responsibility na kata ka jing ba khli wa adam dan bat kayum gidan ka jing ba khli ban pet ya kani khpiar edan halai ho adam ya ka jing ba khli na fi hadin ribu hak no syabe no nak khpiar edan bat ka kelan kani ka jing long nong yalam namar bale ba undan syu ka jing dai bu blai pi kawan ka jing tem kawan ka jing tem pen katukhat ka bakhat riu ka lai khat riu na du bau hak tu adam bat kiem kawan ka jing tem ning kawan ka jing kerku blai ulong kalau ka jing kerku gel ai ki ban ri ban suma ban ri ban pet bat sensyah lo kimrat ri mata pat kawan ka jing tem wang uno bat na du ka pop ka hak bat hak kata ka bri ulong da ka penroi ngan penroi ya ki jing pang jong pha bat ya ka jing seng khun jong pha ha ka jing shitom phan kha ki khun bat ka jing kwa jong pha kan long shau tanga jong pha bat un sin sha halor jong pha fi bat un sin sha halor jong pha ong ni kom uble uklambu ra ba uble bu adam un sin sha ya ka ba baro pi puli mene na khat ki ba shakmat shoban ha shob adam man ha fi ka jing sin sha kalong halor kimra halor ki simbeneng halor ka ni ka mariam halor ka saudong saukun ba katar makin pet reina do ba ha kawan ka de jing tem bat wang ba da ka pen khun kan dan ka jing shitam ka bat ka jing kwa jong ka kan long sha u tanga jong ka sha adam bat un sin sha halor jong ka i ti ngani thu ifi hendrai ka ba men kong kam sim long ta ti nak ta kada balai fi ba ka klumar kani ka jing em hagi brium ta no fi tang tang ulok wile ban sensyar lor kalok kaile ban kini ka ta ka badai jong lok kele mar persyak namar bakal awan kani ka pop kamdan syu ka leadership quality fi ka leadership quality kamut ba aba fidan shitnga ba ulok un sensyar ta ka jing sensyar nar katu kam de leadership quality ngano fi kanum mara ka jingha ngimla boleh khlam ai ni bangin sensyar ka ba mening kau khlam ai ni bangin sensyar ni doi ka jing sensyar kan long halor ki ai cho kamariam bangin ya pet lang bat na do bahap bakawan ni pop kawan kan ni jing tim tigi briu ki barang dan ka jing tim ngano fi kinum dan ka leadership quality kin sensyar hi wei pi ka perthai ka kaile ban sensyar dan bor ta kinong yalam pile ban sensyar dan bor namar bale kawan kan ka jing tem ti ka jing sensyar ka basisha no ka jing long nong yalam ka basisha no fi kadai hadin ba uji sukres uble pha uji sukres banyak akadif na kalbari ban syayap nam taki pop jama jong fi ban khut no ka ni ka jing tem no bri fi kani ka jing tem ba uji sukres wan ban ba akadif na kalbari ban akwa manong fi lada fi kwa ban long nong yalam basisha kadang kam ini ban poi biang ya syaka jingya dai ban blai ka jingya dai bu blai pa hadrai ngan ong ni fi findan bai finum dat finum lak panong u leader ni tau nong yalam ni kata ka nong yalam fi baro ong la tha fi ban long nong yalam ta bang i dat kam pat ban wan pat show blai ngim dei ban yo naka perthai naka jingmat jong perthai ban long nong yalam banong long yalam ni tu fi di ban yo naka jingmat bu blai am bangin sensyar para bri am bangin ele dan bor para bri kamut kata nong yalam jing nong yalam hadrai habangi syam yang ni blai habangi mak yang ni Jesus Christ no fi fin satyo akan ka jingmat ka jing nong yalam kani ka subject ka ba yar ba bangan keren hadrai ini video iba khandet atip finum lak ban ini video iba khandet senung lak lut man keren yakta man syukran lingkot yakta orang fi ba haba bukan tu haba adam wudu na ka jing long nong yalam ka hiak patang syukan bukan haba i abal ule no kumut u bishni ya ka jing kerku jong blai hau abal
Oleh no hajaka ban long ude men bani kom jaka ban long nong yalam upanyap ban ya u aban ikani kadi ke jiktem ban fi hajaka ban long nong yalam ule dan bor ban upanyap ka jingle dan bor nong fi kam dei ka jinglam nong yalam ka jingbun pan ka ba fi shu hukum shani sitai ban le ka tu kam dei ka jinglam nong yalam ha ba fidan ka bor fidan ka ikhtiar hayi hasab hilak baca hukum hilak baca le dah kajing dan buat rai kam dan kajing ia katu kam dai ka jing long nong yalam ong beleng la du no namar bangim so thu shu ngim dan shu bo briu la ha na baro ni ki briu ong tang inu inu baro ki la ha na rai bingin yo pat ya kata ka jing long nong yalam ong fi ka dan kam ini bangin yes bangin yo biang ka jing mot na beleng beleng ni penjak ya kamariang ta ya saudong asau kun namar ngim so thu shu ya jing long nong yalam lai ke ikhtiar ni ka buat rai bangin penjat rai bangin penpha ba bangin nakang in em hin nak ni kamariang ka bleu na tha laki simbrang na do te mau ye fi baka ba fi kwa ban long nong yalam shisha mau ye fi way po way fi la jit na ban long ki nong yalam ba ba fi kwa sha ban long nong yalam fi dan kam sha om ye ka e fi dan kam ye ka spa ka po kam dei ka jingnang jing start fi ngakran biang kam dei ka jingnang jing start fi handrai ka dei ka karakter fi ka jinglong jonga jing fi ka jinglong jonga jing fi compare fi dan fi dei briu bam nang ban start akran ne por hoi wala fi dei banang ba start beladan education ru ka biang handrai akran lang ni kelum babaro ngilak ban long kinong yalam namar blei ula thaw yi ban long kinong yalam shim thaw ye we briu bunum long nong yalam wadang ba ngale ran ban keren kamut tengah ni jing keren YouTube juga bang ada ba ban nong yalam ka jing nong yalam ka dei ka boleh lu ai fi halaki jom ki bentang ba fi nong yalam boleh lu ai fi lagi jom ki bentang on fi nong yalam man sapen i fi na ka bible ba fi nong yalam la da fi kwa shisha ban nong yalam fi dan kam yo boleh fi dan kam ban dan ka jing sok pat boleh dan bau Jesus Christ haba fi yo Jesus Christ manong fi pin sang so tho umno bau Jesus Christ ukran chipang ka jing long nong yalam pengen ni pat fi na ka gospel Matias manong ba akulai bagi so tho pat ya ka ngau fi ini ilong belingkat video da fi kwa ka dan bun ki ka dan bun ka jing kai lor kani kadi ka vas ka topik ka vas ma ni jing long nong yalam ka bang puli ka gospel Matias apuli ka jing em jong Jisu sedang ban pek ka jing em jong Jisu ngaso thu ba ka jing long nong yalam ka pher na ka ba ka perthai ka but ngan puli fi na ka gospel Matias nong ba arkulai baik hani Jisu Kristus ukuran syapang ki parsi ba ki sadusi ki namut ba ki long yalam kiri ki babat ya ka anjong Moses ki batep ha ka to ka kor dan Jisu ka to ka kor jam ki bagi dan ini fasti kini ki parisi bat ki sadusi ru bagi nong tho ono fi ki bat berking ya ka an bat ki maki ki nong sensyar lor ki jiu ki le dan bor ba fi nong ini kiri giru nyam bat ki le dan bor ha ki nang mut ba ki long yalam re ki ban ben ki beri ki dan ha bor ki dan ha ikhtiar ki report dengan orang fi ki ban ban ki brio bat hajaka ki long nang yalam ki long kompong nrei pet u Jisu u hikai kumno ban long kita ki nong yalam pet ini pet ba ni sai pet nak stiu pol si bedru wa kum ni wa Jisu khat ba kal nong ba arkulai khat bani kau anda kum tahu Jisu yalap hakipat ba bat ki senran ju uda ki nong tho bat ki parisi ki shong ha ka jing shong Moses namar kata ya kiai baro kat bakit ong hapi ban sumar to fun sumar bat le ru rai kat bakum ki jingle jom ki phi wat le na ba ki ong ti kim le hi phi ka jingnong yalam ngong fi kam dei ka ba shu hukum ba kini ki farisi ki le amno ki shu hukum mi kini ki pat ba ki hukum ban le fi ta le handrai no handrai kim jule ka nawa kite ya ki jingba ki bakhya bat ki ba e ban ba bat ki babu ha ki terpeng di brio rei
Rai ki kimman ban pen ki yaki daka shintur kti jongki Rai yaki jingle jongki baro ki le khnang yaka ban yo I daki briu namar ki pen piar ya la ki philak tri bat ki pen kraw yaki rimyang ki jan jongki ki idru yaka jaka badan nam tam haki jing khawai ba yaki jing shong halor tam haki sunaba ka e ka bo Jesus Christ ni wa ba ki hukum yaka briu rai kim jule ka Rai fit I ba Jesus Christ unang fi unang yalam jong ba kraw tam de Jesus Christ takadang ang naga nidan kam ban mak so Jesus Christ la dangi kwa ban kinong yalam fi hangni ngano mi fi about Jesus Christ ukuran wong ki hukum ki bring kim le kay ka bo Jesus Christ pat ule swadal di fi about Jesus Christ wan chaka pertai ule umno o kam dei bo Jesus Christ hukum re ule swadal di kalam thongpang ne kay ka ba ki farsi ki le Jesus Christ wan chaka pertai upen kia ki bapang ube ki mensim baman pen ki mi ki bayam anda wala ada ble dal di hang ta kan usah hukum yakini kinong yalam yakini kinong bo jumi ki sentra pi kalam ka pe mdei ba hukum syakim no ule syaki ule syakum no ule syaka jing syak jing yen ule syaka jing pen syai ujab syaki ta jing pen syai anda wala ada job ube ki mensim baman ong fi pen kia ibri upang hang ta kan usale no sahikai lang kisenram hang takin ka ikhtiar ka baudan ka dei baule ka bor ka baudan dei baule hanrai kini ki farsi humne ki le humno ki shi hukum yel di kimra ka humno kim man ban pen ki ki da ka shenre akti jam ki alap na ka kitab jam Moses ma na ki san ki Old Testament ma ketuka ki santli ki kap jang Moses ni kitab jang Moses kalau kabadai real di kim jule ta ju su so padiam ya ka ai ka baki ong handai wat boot fi ki jingle ki ban long undang ya lam ong kadan kam yang ai fi bingin le shwatan di kumbau Jesus Christ la le ni boot yo Jesus Christ ni boot yo din jat jang Jesus Christ ni dapat ko ngo sha ho Jesus Christ namar bele Jesus Christ ula pan ko ngo sha ho bele Jesus Christ kat ublay upun ko ngu syahu kupa wa udale banang tau sahikai ya kisenra peknen nong fi hangni ukran shu pek wong ni wong lem ni wat khat ka ba shi phau wong ni lem ni wat ai ba khat fi ki nong yalam na ba wei ulong nong yalam jo fi ba Christ Rai utau balong kham kraw na fi unlong ken usyakri jong fi unu ru de uban pen kraw yala de an pen po unu ru uban pen po de yala de an pen kraw hani wang kuno uji sukres uklam ban ya ba ngin long ki ba kraw fi ka jing kraw ka de ka jing long nong yalam ru manong fi wang wat ong bang ade nong yalam Rai namar bo kres de nong yalam ili ban bot nuksa Siya Jesus Christ kamu mat kinong yalam kini banlong kibanbut ya Jesus Christ pai kani kat khat wa hanrei uta balong kham kraw na fi unlong ken usyakri jong fi ublai Jesus Christ ukam kondam la ni ukam kran persya ya ka jinglong kraw ba finong kraw wa ka jinglong nong yalam ru manong fi kamdei ka kerteng hang ni wong wat ong ba kamdei ka kerteng na ka status hanrei ka kadai ka function ani kadai ka ta ka responsibility la ni kata ka jing pen khamti no fi kawan bat ka jing ba khli ka jing long yalam kawan bat ka jing ba khli bat fin long kra kawan bat ka jing ba khli wang no na fi kwa ban long kra fin long ken usyakri jong fi utndrei taw balong kham kra na fi un long ken usyakri jong fi kabomot hangni ublei ulada fi kwa banong nang yalam lada fi kwa banong taw khra blei kwa wong ba fin long shaki shakri mod ba habang shakri ni le ngi haban le sho uji sukres nang fi ule sho fi ule shado ka dif na kalori ule ne u sha shitam nam ta jangan fi sha nam ta ki pop jangan jong fi ule shi sha na do ka dif na kalori waru mi patak sing balai de nang ta kan ba ka hukum jong kalam ka bas kem mod haba hukum mi ki bri wan le
amdei bo syukum bukan penki ya ka jam akti kum bakile kini gi parisi ma hari ulah dalet dal dia ulah dap job ya kan pop ka jingdap nak ta usam ni kini nang bo jo pat pen i kador jom nong yalam kalong ba un hap menyak chwe man kador jom nong yalam haka hau brim ta kalong ba mat chwe Jesus Christ mat chwe ki e ki ba Jesus Christ ulah le uhap banyak dal dia uhap mdei ba unchu hukum ki brim re nuksa nong fi lada aba Jesus Christ ulong nong yalam uhikai ki sinran uhikai ban be i su uhikai ban penkhia i bapang ma uhikai ban syak sitam uhikai bahai ka jing syak sitam ru uhikai ban syakri ki wai kadai balik pula ada biak dan ba padam tang ba upen sakut handi rai upen kha nong yalam sak bahai ka ni kan tin Jesus Christ upen kha pat iki nong yalam uyo ya ka ikhtiar ka bor umdei bo syubat sa tangal di unang ban penkhia ki bri bapang ban penkhia mi bayap ban yalam mi ki bri syura jing penyem habo yalap ki bri kita ukham sembu tangal di kani ga jinglong nong yalam ru kamut ba fin penroi pat ki nong yalam adam ni syubot mentala da fidei unong yalam uba ublei ul ai fi kasap ban yalam ul ai fi ki wei sap kumunong yalam arai ma fi umdei ba fin syukot tang ta bakin syulong ki bri kin syulong ki nang bu arai da kata ka sap ka fil ai da kata ka umdei tang sap ka jing ai jong men sim ki khat ka kran ma pang jing ai men sim kamut umno ba manga ma fir mi hap penlong nang yalam ki ada kidang dan kapung keti ahar ni hap yalam yang gospel bat laki hasan ini aila ikiru bakin yalam ni dan kaman aila iki ban yalam ni dan kaman ya hikai iki kumno bikin dua iki beri bapa bikin berkia kenang bakiru kinong yalam kan omdei bikin subut sa yano ni su penlong nang but sa ki hindra ni hikai bikin le kaju dah ni kan haba omdei bangin ngin dominate iki lani ngin su penlong iki ki bahapo jungi kamdei habangi dan ki jinga jong blai ki sap ki phong mat ngiri man so thu ekiru bingin ini rap lang iki bikin san lang le sinak tu ka jinglong ka bapo ki badan menchamo na ka jinglong pop jung ki bang yalap ni gospel ki kiu ini rap lang kan iki bakiru kin nang ban ya ka ju ban le bikin san lang bikin long pat ki nong yalam sa ki nong bu pila dang isu penlong menta ki bri ki silong stang ki nong bu lada pi sulong sa tang nong bu fi blai finum long nong yalam ringan itu para bang fi wei pai wei na pedang jong fi bapet ini blai la khat fi ba fin long nong yalam halaki jong ki sap halaki jong ki talent halaki jong ki jing ai jong men si te kadai ya unong yalam nong fi ho blai khat ya unong yalam kumu khat ya Moses ma akar reklam re Moses umdei bo un penlong nong bu ki un poi sekali kanan si ka ba sakata ka jaka ka bo blai la bu iki kata ka de gajing temu jong nong yalam un hikai nang iki nong fi ti unong yalam ne kanong yalam nong fi blai la khat la ji fi la dani su thu ini principle jong Jesus Christ ni sa poi sta ni pai pol on ni pol kuran du shakti ki nong ru kuran ma pang kani ka jinglong nong yalam ong kani ka vast topic na syukran fi ni ilong khandet e ban supen e fi baik orang ni wang ni wang hang ni haka khat ka ba kal nong ka ba khat ar siti sinong rom kal nong ka ba khat ar ka khat ka ba ar wang ni wang batu wat pen seriam ringkat yal dia bakani ka perthai rai tu pen kala dorno yal dia kan da ka jing pen thamai ka jing mot jang fi na ba finyo tip ka ba kumno ka long kamon ka jang blai ka ba bha bat ka ba pen so bha e bat ka ba janai de pai ukran syah ni khat bani kau ba ladang ikwa banlong ukran syah ka leadership quality ladang ikwa syah banlong kinong yalam gidi banyo e kaman jang blai tingim dei bat pen seriem ya kani ka bat kani ka perthai ngau ba finlong nong yalam kadan kam syah ba fin ya kendu yo blai lang ba Jesus Christ kadan kam ba fin yo e ka nong rem jang Jesus Christ ta da wong ni upol wong kadan kam ni ba hinlong kinong yalam kadan kam ba hin pen thamai ki jing perkhan
Pernah mai kenang bangin yo tip ka bakum no ka man jong blay. Kay man jong blay ang para banget kalau ba iway pa iway na fi kinong yalam. Ublay la thang fi nga puli na kitab Genesis me la thang nga fi bangin long kinong yalam. Win sen shar ya kani ka saudong saukun am ye ki bri. Bagin min pek bhai ke la khat ye kini ngong fi. Lo ai ni. But hadin bau Jesus Christ wan ban syaya pe ngani fa kalvari wan ban rak biang ta ka jingnong na long nang yalam. Kari ka dan nong yalam nong fi kanjat nong fi idan kam ban sai shibun kinong yalam bat kinong yalam ki ban long kat kum ka ktien jong blai kinong yalam haki balang nong fi haki ying mani ki ban long kat kum ka ktien jong blai ki ban sai pat iwe kinong yalam ki ban sai ki samla ki ban hikai ki samla am tang ki ktien rei baki ki da le shisha ki da penbut yo Jesus Christ tikadan kam di kinong yalam bakin kin ngam hak tin jong blai bakin penthmai kita gijing perkhat kat kum kanong rem jong Jesus Christ khat ka balai ka kong namar na ong dakata ka jing ai ya ka bala ai hanga ya wei pa wei balong pedang jong fi ban am nyau kham halor kham korel di halor ka ba ka dei u ban nyau hendrai ban nyau at karel di kat kum ba blai ula sam ya ka jing thau ka jingat ha wei pa wei namar kat kum ba ha ka wei ka mat dan Shibun kit khat rei kita kit khat barok kimya dan kaju ka jingkam kumju mangi langi long shibun ni long kawai kamat hau Chris but wei pa wei kia long kit khat ki jong ki parlok hi di bangi dan ki jing ai bai bangi dan ki jing ai ki baya pher kat bakum ka jing ai ya ka bala sam ni la ka long ka jing thul pa tung nya thul pa kat ba ka shong ka ta ka jing thau bat ka jingat ya la ka jing long ka jing shakri tungin minat ha ka ta ka jing shakri lakalong bahikai tuun minat akata ka jingkai lani utaw basnang tuun minat ti akata ka jingsnang lani utaw bayasam tuun le kumta da ka jingkelut sngur lani u basensyar unle kumta da ka jingle minat utaw bale isnai unle kumta da ka jingkeman fi ngau fi ka jinglong nang yalam kadan lagi jong dibenta maka dai ka ba ka rukam Bah Jesus Christ sudah nong yalam bakrau tam ini uhikai ki senran bakin long kin penong senran kiwe kin penong nong yalam kiwe hani upol keran siap hang ki jingan nong parlok para bangen lada manga ma fi ngila mat shay Jesus Christ ngila priang ni mensim khu findan lagi jong ki jingan ki bau mensim blai wah wan yong yang di ngati ngam dan sap kata kadai ga jing keran du jing kerman kata kadai ga jing keran nong setan wala ngati bam sap ngau balik rai oh ngati ubam dan kata kanong ifi kadai ka bawan sultan ublay ulam thau yang ai fi kini ki bang patep di ublay kanong ifi ublay ulam thau ti fi perfin long kita ulam thau fi fin long ka terang dari perfin long ka khli kanong ifi ti haba fi mat yo Jesus Christ fi let biang bania dai bo Jesus Christ fin sayo ki jing ai jong men sim ba haba fi yo jing ai jong men sim fin salak ban long kinong yalam halaki jong muntang kindan kiba dan ka jing ai hakaban nong ne fi hakaban hikai tin jong blai kidan nak pedang jong fi kiban dan ya ka jing ai hakaban dan ka pisa ba fin lak ban yarap na matakam jong blai fin kemen ka do no fi ai pe wong ni utaw ba yasam tu unle ru kunta ka jikelut sngur ba basam ba ai badan ki kaspa ka pau kam de jong fi ka de jong blai kitu ki baru spa kana ba fin penyar ki hima blai fi ade unong yalam undan we beri ubam dan le siban ai mo undan ye ka spa pa bun ai andre udan ye ka bentapat ba unhikai ki tin jong blai idan la ka jong ka jing ai no fi ho ni haban hikai mo ti we ba bangit kinang ban hikai ki tin jong blai ki we igini ki baru spa kinang ban hikai da bakin long kelut mensim bakin pen i ba da ka jikelut mensim aba fi ai no blai kur khu shu ya ban hikai ki we fi le sing ang fi pa ngong fi ka jinglong nong yalam ka jinglong nong yalam kalong ko ang dei ka ba fi ko mi ki we ba fi le national di nuksa ngan ai ni ubri boros pa ani ko ampan lani utaw ba yasam tu unle kumta da ka jikelut sngur fi let's see fi dan fi de ubri uba subon mai ki bri wan ai pi ai shi badok pi ai nam ta kam blai bat pilap shisha ba kat ba pinang ai boleh nak kerku fi kata ka julong kata ka de nong rem jong Jesus Christ pilap kita ki nong rem
but haba fidan ni kan nong rem haba fil ale dal de hang ta kan fin hikai ki we dei ba fi hukum fi hikai ki we fi ampen kini ki badan ka mo ki badan ki ba lada fi khapnam lada fi bertia fi hikai yang ki we bat kitu haba kitep ki kan nong rem ki penbot ya kai ga ba file nong nak takat dak hajing le jong fi nong fi namar ba fil ayat fil syakri shai ki we ki yo lang kan nong rem ka e bak file bat ki roi lang haka kamai kaji fi ublei ngam shibang ni ban kran tang syapang ka kani kam de ka prosperity gospel mai kat mai kamai spa em ngam khat di bat blei u kam khat ni bingin dok jenjar tara kam de kata kan artli ke bak bri bak klaba ka prosperity bat ka poverty gospel dan kibri bak kran met tabang syakri ublei ni bat sudok ba am blei kam kran kan kata badan diberi bakran bat bagi syakri blai bin shi ospa ba ngam kran ya kata para umai long ki basha ni fi simpul mar ke makran rei makran ni shi pang ka jing long nang yalam pe hang ni ngan pen i hang ni wai pen ku wong ni kum ju mangi langi long shibun ni long ka wai ka mat hau pres ba wai long ya long ki khat ki jam ki parlak hi ti bangi dan ki jing ai ki ba pher kum kata ka jing ai ka ban sam hangi ya lakalong ka jing itu lupa tungin itu lupa pi udan ubri badan ka jing ai ban long nong itu lupa ba udah itu lupa ka ja uni nong itu lupa lada ula le dal di ula ban hikai ki we ban begin long kinong itu lupa ula ban hikai ki we ban equip ki we ban itu ba fi ba lada fikwa ban long ka ba nong itu lupa fin ayu fin yarap dia fin le kani ba fin le vi ban yate ki man pai kum ni tangan peni se fi se kani gawai le si fin yang kum no kata ko wala ban long ne ka tin jong ble ka na shiti shi efasas pol shiti shi efasas nong basawa wa kita ki jing ai kalong ban penking atiar ki we pan fi ban penking atiar ki we tila film nong yalam hatu ka benta fi ha ban yarap ya ki we bakin lompat ba fin yalam ki wengat pen fi kani ka sa kani ka wei tu bangi dan kijing ai bai pher pai hong lakalong utaw ba hikai tu un minat ha ka jing hikai fi dan ka jing ai ba fin hikai fi dan ka jing ai ba fi hikai ka tin jong blai na ka no ka benta fi ban le minat ya kata na ta fi sala ban hikai hi om dei bang hikai shwang iklam minat om tak kata hadim ba filam minat fin hikai ki wei fin penong na hikai ki wei khanang ba kitu ki wei ki la ban sam ka tin jong blai kani kan ka mat tu kres bang ya tailang ya ka ka baduna ni wei uni hikai ka syukran singa kran fi huni si ublei wa nga ba bangan hikai fi bangan long nang ya let's see kadang ka jingelam jangka nang jinglong nang yalam andai ban yarap ka ni kiweiru ba daka bangale idal di ngan yalam bangan minat ban yalam ka ni kiweiru kin yo e kaju hata kan roi ka nyum dei bingin pensakut nang di anai nu pesan si we udan ka jing ai ban long evangelist istu ka ka jing ai jum si udan ka jing ai ban evangelist lada usule evangelist sak marwai manong ifi kanum roi je hoi udan ka jinga kini gibri wadan ka jinga gidan gibri wa jinga ka penjing pen khia nong ifi hawa ki duai gibri kini okhia ngimdei ban pen sakut hal dia ban pen sulong nong bot te ba unsu pen duai bri mu roi hawa blei khat ya kani ka jinglong nong yalam bangilak dale risol dia umdei bang hukum u evangelist ni taw nong yalak mo badan ka ikhtiar un hikai lang kan kini kibai let's say udan ubah hikai ya tinjong beli umdan ya ka jing ai ban long evangelist dai uni unong hikai ya tinjong beli nama ka ya per pedang unong hikai evangelist uni unong hikai de ban let kan share evangelist waktu evangelist de ban hikai kan uni unong hikai kumno namar ba fi ban ka jing long evangelist kamut ban yalap ya gospel kamut tang bangalong nong hikai nganum yalap shi gospel nganum yalap shi pangajing pendiam ma kamut bau ni evangelist usukut tang jing long evangelist uhap penang lo ban hikai ting nia dan kam yi wei pi hang ni kan nia dan kam yi wei nia rap lang yi wei ni ai ki ya kita ki sap jing ni ya kita ki jing ai jing ni pen kop bor lang kan yi wei
ni penking atiar tin jong blai ko ba fin penking atiar aka sitiu Paul skin Efesus nang basau keren kata wong la ai ki apostol ya ki evangelist ya ki nang hikai ban penking atiar ki am ban penlong kelong sa fi ka jingrong nang yalam kamot ban seipat ya ki wei pat ki nang yalam ka jing long successful jong nang yalam ka jing long successful jong Jesus Christ kam dei bo pen ulang yalam ba penlong kelong sa bakin dipensa bakin kinum le ye fi kan mau ha bau upha ki ban be ki men sim paman ha ki wan ki ong ni melak ban be ni wang pi ki barit ka jingan pi ka jikhat bau Jesus Christ upha ki ban be ki ni men sim paman hoi ha kartang jung rei bikin le dal di ti ka juru ha bau Jesus Christ nang fi ukhat ya ngai fi ka jinglong nang yalam kamut ruba ha ya ki bri ba fi yalam kam dei fin pen long khlong sa ki kadai ba dei ba fin ngai ba fin pen long khlong sa ya ki rei ba fin pen king artia fi pai nang puli ban pen chai kan na ka city Efesus nang basa ba khat nang yalam dei ban pen long nang bu dei den pen long nang yalam ki bai pai wa humni wong aka city Paul Efesus nang basa khat basa wong dan kawai kamet bat wei men sim kumbala khat ru epi ha kawai ga jingkerman kata ka jingkhat epi wei utrai kawai ga jingat kawai ga jingpen baptis wei blai bat kupa ya baro ba halor baro bat lengba ya baro bat habor baro handrai ya wei pa wei nangi la ai ya ka jing ai kat bakum ka jing thau kata ka jing ai ukres namar katau wang manbau la kiu sejrong ulayalang marau ya ka jinglong marau ba la ai ka jing ai ki briu tikani baula kiu kalong ayu tang baula wan hiaru shwa sakita ki jaka ki bakham po jong ka khandau ti uta balawan hiar ulang utauju bala kiu kham sajrong ya ki benang bat baro ba unyo pendap ki baro ma sa Jesus Christ la kiu benang wai ki jing ai ka kran siapa ki jing ai ba wai ki jing ai ba kan jam sim khat snap ba khat ka ba khat wei an pen shai ba khat ba khat wei ter ba ni ba kini ki jing ai bau blei open king atia ba la thong ya ki wei banong ki apostol ba ji ki wei ki nong yathu pa ba ji ki wei ki nong yathu khana ba ji ki wei ki nong sharai ba ki nong hikai sa ula thong hi ta lagi jong thot ma khat ar wong no ya ka ban penjana ki ru khoi ya ka jing trei ka jing sakri ki tin blei ya ka ban tei ka mek ukres pa ya ka jing trei ya ka jing sakri ki tin blei ha ka tin pa Bible parang ko to equip the saints ka tin Bible parang NIV ka kerencai ba ong to equip the saints mat ban penking atiar hang ni ko ong ya ka jing trei ya ka jing sakri tin blai ya ka ban tei ya ka mek ukres si kamot ban penking atiar nuksa na fi mata lada filalet ya lap gospel ya ino ba utu la mi na kapop ba la priang Jesus Christ ka banta jong nong elam kam dei ban pen sakot yu bawon chuan na Sunday bawon chu snap ba ya ka bo hikai reka banta jong tunong yalam hadim bo yalam yu chau Jesus Christ da ka jing ai udi ban hikai yu kumno banta bawon sedang ba maur ban sedang nong yalam u sedang ban le ka ju kai ka ba ula sha hikai ladai u evangelist u hapan hikai u tu bo nong u evangelist u undai ban pen sak khana wong ban penking atiar te fistu la ngadan atiar ma penking atiar wei ura ka ju ka atiar ka wada ba boleh ban ya thma hal ta kan ron ka roi kitin jong leila da fi kwa ban chai ba ngin puli ya ka gospel Matias tal nong ka ba aku pra kran ya kata Jesus Christ ya ka ding jing nong yalam kata nga ngamut ban pen chai ba gospel Matias kal nong ka ba aku pra pa ong ne Jesus Christ pa kal nong ka ba aku pra gospel Matias kan nong ba khat pra Jesus te udawan ulakran haki udang lai hanga kabor baro abneng bat ha khandau namar katakan tu kida let no mapi tu penlong senran ya ki benrio baro tu penlong senran pi kini ki kharmut kim dai am ki senran Jesus Christ ki dai am ki senran tu Jesus Christ wong no wong penlong nong bot kham bang penlong ba fin kin chu snap ya fi kham bang namar utip pa kini ki kharmut senran kin sayap no bat kin habai kata ka jinglong senran chi ki wei
takana wong kumneu waktu itu penlong senrani ki benri baro dapat baptisi kerteng jong kupa wa jong kun baka jong mensim bakut ban dahikai ki ban sumar ki baro kat ki bangala hukum bipi hakmi ngar ngalong rengkap pi ala kasni hadu ba bawain ba pertai kajing khat long nang yalam jeng kalong ban sai sibon kini nong yalam para banget kat ba fidang pek ni lada fidan la de nong yalam ta wat penlong nang bot baki bri kin song tanak tamban bot ya fi bat kim san kajing nong mensim rai lada finang ban yalam ya tin jong bla hikai ki ru bikin nong yalam ai mat bat mensim nong fi lada fidan itu ki baru spak nong fi kiba ai syaka kam jong blay hikai ki weiru ki nong rim kiba filak ma ba ki weiru kinang pendan kam ya ka spa apo blay a ni kiba nang dan ka jikdo hikai gini ki principle ba ki wei kinang ki lengba ka jingalam jong fi no ba kinang ban ai shu blay kinang ban manong fi kinang ban im nak ta ka nong rim jong blay mo ba blay ber kui ki ba kinyo ban ai pak si ki wei mdei bakin syakut ya ka spa bin pendan kam sa Rai, bakin ai pak sashiki wei. Pi gitu ki badan kadang kasap ka ban hikai. Lada fidan kasap ban hikai. Ya ketinjong blai kinu ngamong wan ka perthairu. Mane ka kran. La fidan ka jingsap ban hikai. Hikai ki wei ru bakin hikai lang ki wei kan roi ban sta. La fidan ka jingai ban itu lupa. Hikai ki wei ru ngau fi. Na itu fi ngam dan ka jingai ban itu lupa hadu mata. Ada terang syabanu no ba ndan kan kasap jong jing itu pa bangang alan ne bangang yo jing hikai ba ka ban penkot nong fi ban penkot kalong bala da fi kwa ban long nong yanam biha ban itu shay Jesus Christ lakhat fi ban long nam kala ka bamot ni ko wat pet shu kat kum ka percaya wat pet ya ki jing yalam jong percaya Pai nang Jesus Christ fly ki pop yo ka jing mak nang Jesus Christ yo ka jing lak lu nang dan ka jing dei bu blek pa fin sa long nong yalam blem sa ai man sim khu fi bat habu ai man sim khu fi nang fin long ka briu ka ba phe fin nam long shu ni nga ka ba shep tieng nga bu ta nga bom dan sap ai fin sa fin sa kran ka jing slur fin sa long nong yalam nang pa fi kan do yo nong thang fi nong thau bo de ble jong fi ba thang fi da ka jing thmu ka purpose ka plan Rai hawa fiat fiat kan riang ka perthai film tre ban long film tre ban buat yo blai fiat kan riang fi le persyak yo blai na fi ka plan yo blai ka du no ka plan yo blai ka du no nam ta jong fi no para bangai but apa ka plan jong blai nong fi ka du nong fi du fi mlong su nong ya la fi kwa sha kala ko mo nong fi phai su blai dan yang ka jing dei blai sa ai fi ai tu fi haba da ka jing ai jong blai haba nga kran ya kani ka khubor ni no chong am dan ka sa no fi ndai na du ba blai ngai kan du yu blai nong fi apa mi ka ni ka YouTube ba fi na pet tu kam dai ka sa jong Rai na hadu kasni ka bangai kenduk yu bleng no abo be pelat lut nga i no ik tu jing long no i no pop ma su thu mata ngadan ka jing ai no bleng ngadan ka purpose u bleng lo ai ngam ta ka jing em thmai na kaman no fi kani bang pen mi YouTube mdai tang bang su pen mi ban pau na mi di rai ngada tram manyarap lam ki wei ba fi dan na ki jong ki sap fidan ki jong ki talent Rai tu pai nak shu blai penan kam hok kita ba fi pai blai ai am tang kita lan fi ai ki jing ai ki ba kenjang si ba fin sa syakri blai itu ibang pat ju syakri itu balik ran be fi sa syakri sengap man puli kani ka ketien jong blai kalong nam tabaro fi Rai fi tre na man IT ka jing em fi shu blai fi tre na man IT fi pa wong kumnu Jeremiah ar khandai khatwai na banga tip ya ki jingmot ki banga perkhat syapang jong pi itu ibadah pek ini video ang try ka jingmot ka jing sokkan te am ki jong ka jing snew ban ai ka jing kerman fi hakapor ka bakut jong fi sap kini kilong ki promises ki jong blay ye wei pi wei ba pek video mau ye wei pi wei andrei ka shong ka mon la do jong fi tre na ban padiang ya kani ka plan ka jong blay jong fi ini ka jing plan jong ka jing sokkan ini ka jing plan
jong jing suken ki jong jing sneer but ka jing kerman fi plan blame la thao fi with a purpose la thao fi ba fin long ka khli ka tram re ka khli I wei ba pek ni ka shong hanga fi tre ne ban phai pat chu Jesus Christ fi tre ne man phai no ni kitiki bu that jong sultan ba la pen kulmar no fi uri sultan ba pen kulmar ka jing im jong fi de ka pop ka ba pen kulmar ka jing im jong fi ba ka adu ba film long su nong yalam ka nong yalam Filet dan bor ki beriu, fi sutu bakla. Henry fin daw nong na fin nong syakri, dah ka jing ay jong ble dah ka jing ye. Bat ki beriu kin sapek du kusai fi. Film dan kam ban hukum ki beriu kin sabut ye fi. Kin sabut hi ba fin hikai ki am ba fin supen bot sai ki ba fin hikai ki ba kin fin sai pat ki we ki nong ya lam. Plan ki pop, one show Jesus Christ, un thau to mai fi. Maramar ka ti jong ble ka nu balong hau Chris long jing thao thamai jing long rem la no ki jing shat tieng yo fikin lai ki jing slide yo fikin lai nakabanta ka buram jung blai yero try ngam fingat saya keren pat kini galong ka bahasa subject ada fi semua tanak ni nei tam fi semua tanak vio ka jing kerku sia ka jing kerku ba Jesus Christ no fi ka jing kerku benan share like but subscribe but comment ana video na mentaka buram jung blai